Kublai pi borok sasi sen ngap yang semua bahai pi segani ke YouTube channel ke jonga bat hagani ke video ngan batai pi sepang ke yang bicar ke bah kledo lene ke yang kasari ke bah kledo jangkeri Amerika ke konten supreme kemut ke bah kledo ke bah klain tam bat ke bah krau tam ke bah om dan show ke pat ke bor ke bah klain ban ya ka ke konten kot pat kemut ke yang bicar lene ke yang kasari kumta ke Supreme Court kedai ke yang bicar ke bah kledo ke yang kasari ke bah kledo jangkeri Amerika la thawai ka dekat darbar yang thawai ha ke sautari ko banai match ha usnem kan news pa prap kondai kat kum ki kendan bala ai bat nyo dekat riti sensar la thawai ka ha kanong ba Washington DC ke badai ka capital city ke pementa jangkeri United States kat kum gariti sensar ke klamito ya ke jingdon jong kinong bicar hakani ke yeng bicar ha ke pasdang kadon uwe chief justice but ndrimut ki nong bicar lani ki muktiar kat kum belong mentapat ke yeng bicar jong ke United States kadon uwe chief justice but khandai ngut ki associate judges nado usnem kat praspa ndrip kandai associate judges kamut ki assistant judges ya kini ki muktir lane ki nong bicar la thong ki dok president da ke jing ajimut bat ke jing monjur jang ke darbar yang thau an ke baki khot ke senate ki judges ki bat ye ke office jang ki bat ki trekam ha ke yeng bicar Supreme Court kat baki dang snow tenat kat baki dang snow klain kitrai barok sirta hadok bakin dayap lani hadok bakin da eno ya ke kam jongki lani hadok baki syaweng no lada kile kanu ka jeng bakla te mentangin pai ya ke bor bat ki kam jong ke US Supreme Court ke konten jurisdiction kemut ki bor lani ki authority jong ka yeng bicar ya ki bor jong ka yang bicar ke bah kledo jong ke United States la thoi ki bat la batai ki ha ke banta ke baar ke artikel ke balai jong ke riti sensar lane jong ke kot ain jong ke United States kini harum kilong ki bor jong ke US Supreme Court ke kam benengkong jong ke Supreme Court kadai original jurisdiction kemut ke bor jong ke Supreme Court ban yakun lani ban yele ya kita ki case ki bawan nengkong do haka lani ki bawan direct haka ki bompat syam la yakun hakino ki yeng bicar ki ba kham hapo jong ke Supreme Court kini ki case ki ba ke Supreme Court kala ban bicar kilong kumni harum ki case ki ba kenthop ya ke jinglek bakla lani ke jinglek kamsneu jang kino ki minister lani ki menteri ki case ki bayadai bat ki nonglam kten ki ambassador ki case ki bayadai bat ki nom ikmat jang ka sarkar US sha ki bepat kiri ambassador ki dei ki nongrak kubor na kawai kari sha kawai pat kari ke kam jang ki konsul pat kadai ban tho sepang ke tarikha bat ke snemkha jong unu bru ban ke US ubalakha ha ke India ban penni ya ki visa ban ai ya ki visa na ke benta ki riu nongwei ki balek kai ki balek pule bat ki balek tre sakari US ki papan thamai ya ki passport jong ki lane ki balek sim passport da ki wepat ya ki to ki belaja ki passport lani ya gitu ki balasya to ki passport jongki kila ban yok biang ki passport jongki kila ban renew kila ban sim biang de kawai ban apply biang de kawai na kini ki office ke baki khot ki consulate na ke benta ban tre ya kini ki kam ka United States kalabo santli ki consulate office ho ke India lada kini ki dalam keten lani kini ki nomik kman ki batrai segi wepat kiri lada kiri lek kano ke jing bekla la ban bisyar
ya ka mokodoma jongki ya ka case jongki haka Supreme Court jongka United States ka baar ka case lani ka mokodoma ka baka Supreme Court kalaban bishar kadai ka case ka bakentup ya ka sarkar pedang lani ka sarkar kami lada ka sarkar pedang lani ka central government lani ka federal government kadon ketilang ha kinu ki kambam sap lani kinu ki kamsneu laban bishar ya ki case jongka haka Supreme Court ki case ki balai ki baka Supreme Court kalaban bishar ki dei ki case ki bakentup ya kajing ya kajia hapadeng ar lani lai lani south liki jela ka basau ka dei ki case ki bayadai bat ki nong shong snong jong ki jela ki baper hakari Amerika ki case ki basan ki kentup ya ki jela lani kiri bat unong shong snong jong ki wepat ki jela bat jong ki wepat kiri kani kamut lada unu ubru jong kari India lani jong kari China ki basyong basa hakari United States lada kile kanu ka kamsniu ya ka case jong ki laban bishar da ka Supreme Court kani kamut ro lada unu ubru u le bakla sakawai pat ke jela ka bakam dei ke jela jong o ya kani ka case jong uro laban bishar da ka Supreme Court ki case ki bakhado lani ki mokodoma ki bakhado ki baka Supreme Court kalaban bishar ki dei ki case ki bakentup ya kajingya kajia hapadeng kari United States bat ki wepat kiri katkum kajing sisya tang katokan ni bat tang khandiat ki case ki bawan bat ki bahab ban bishar da ka Supreme Court hapo ke original jurisdiction jongka kabor ke baar jongka US Supreme Court kadai appellate jurisdiction kekentin appellate kamut kajing ujor lani kajing kerpat appellate kadai ke appeal lani ke request appellate jurisdiction kadai kabor jongka Supreme Court ban bishar ya baro ki case ki mokodoma ki bahab hapo jongka ka Supreme Court kadon kabor panshim bat ban sngap ya kirai ya kijing ujor bat kijing kerpat jong ki court ki berit ki bahab hapo jongka kum ki district court bat ki circuit court kini ki district court ki badan khandai pasal tali hapo ke USA bat kini ki circuit court ki badan khalai tali kini ki court ki berit kila ban ujor kila ban kerpat sya ka Supreme Court lada kimla syo ban penkut ya kinu ki mokodoma lani ki case ki bagi district court bat ki circuit courts kila ban ujor sya ka Supreme Court ya ki case ki bakentup syapang kajing batai ya kariti sengsyar syapang ki civil case ki bakentup ya ki case kamto ki jinglute ki case thangyeng bat ki case jakaputa ki case ya kajia hapadeng ki nong snong bat ki criminal case ki bakentup ya ki case penyap breu ka Supreme Court kala ban bishar ya kini ki jing ujor jong kini ki court ki bahapo hakilai benta ka penangkong kalong ba nada ka Supreme Court kalap ba kani ki jing ujor jong ki nong bishar jong ki district court bat ki circuit court nada kilap ba kani ki jing ujor jong ki kalong ka babakla bat kamlong ke babiang ka Supreme Court kala ban penkela ya kani ki jing bishar jong ka baar pat kalong ba lada ka Supreme Court kalap ba karai bat ke jing ujor jong ke district court bat ki circuit court kimlong ki babiang lada kimdan ya kita kisaki ki babiang ka Supreme Court kala ban penpai ya kini ki jing ujor jong ki ba kin penbit penbiang ya kini sasisen kabalai pat kalong lada ke Supreme Court kalap ba kani ke jing ujor bat kani karai jong
ki court ki barit ki bakanthop ki district court pat ki circuit court lada ka rai jong ki bat ki jing ujor jong ki kalong ka babiang ki sakhi satar kamdon kano ka jing duna ka supreme court kala ban pan scam ya kani ka jing bishar nadu snam khat khandai spa khat sao ka supreme court kadon ka bor kat bomon ban bishar banya ban pej banya ya karai bat ya ka jing ujor jong kino ki yang bishar ki badan hapok kecela syafang kano ka kes lani ka mukaddama hadin ka jing bishar banya lada ka supreme court kalap ba kadon ka jing duna bat ka jing bakla ha kini kirai ha kini ki jing ujor bat ha kino ki ain ki balasna da ki jela ki ain ki balasna da ka sarkar peden lani ki soskular lada ki ya persya bat kariti sensya ya kini boro ansa tar ki ansa penyap ki bat ansa pendam ki de ke supreme court kabor bat kakam kabalai jang ke supreme court jang ke united states kadai interpreter of the constitution ke contain interpreter kamut kajing batai bat kajing pensyai ke supreme court kadai kanong batai bat kanong pensyai ya kajing mut jang kariti sengsyar ke bahak lido lani ke constitution kino ki jing batai jang ke supreme court syapang ki jing mut jang ki jing thok ki badan hapok ke constitution kilong ki ba khaddo bat ki paskem amdan sho ki wepat ki yeng bishar ki ba kham hapok jang ke supreme court ki bala ban persya ya kini ki jing batai jang ka supreme court ha ka babatai ya ka riti sensar lene ka constitution kinong bishar ki batai ya ka jingmut jang ka ain bat ro ya ka mansim jang ka ain kum kanong batai ka bakhado ka bahakli do syapang ka riti sensar ka supreme court ka yo ya ka bor ban tar lene ban kentai bat pendok pendam bat penyap ya kano ka ain ban weng no ya ka na ka kot ain lada labba ka persya ya ka riti sensar namar kata ke supreme court kadai ke yeng bishar ka ba khado bat ka ba hakli do ban bishar ya ka jinglong jong kano ka ain lani ya ka jinglong jong kino ki hukum ki bala penmi da kinong kitkam jong kari amerika ki baya dai bat ka riti sensar bat ka constitution ka bor bat ka kam ka pasau jong ke supreme court kadai guardian of the constitution kamut kanong yada bat kanong pej nong sumar ya ka riti sensar lani ka constitution ka supreme court kadon ka bor ban yada bat ban pej ban sumar ya ka riti sensar ya don kino ke ba penkhanya ka supreme court kala ban penbena ya kano ka jingle tam bat ka jingle palat pot jong kinong thau ain ya kano ka ain lani ka jingle tam bat ka jingle palat pot jong kinong penmi hukum ultra virus kamot kano ka jingle tam lani ka jingle palat pot jong uno unong thau ain bat unong penmi hukum sabar na kabor kabala ayo ka supreme court kala ro bat penbena ya kano ka ain ba kamlong ka badai kamlong ka basisha kamlong ka babha bat kamlong ka bahok bat ka persya ya ka ain bat ka penkheng ya ka riti sensal lani ya ka constitution null and void kamot kamlong ka badai kamlong ka basisha not true and not correct ka constitution kadai ka ain ka bahakli do jong kano kari bat ka supreme court kadon kejing ba kle bat kejing kit kle ban yada ya kejing klain bor jong ka constitution persya ya kejing penkheng ya ka da kinong kit kam bat da kinong thau ai la da kino thau ai kinong kit kam bat kinong penmi hukum hakari amerika la da ki penkheng ya ka constitution la da kisna kano ka ain ka persya ya ka constitution ka supreme court
kalak ban pensito miki kakam bat kabor kabasam jong ke US Supreme Court kadai Guardian of Fundamental Rights kani kamot kajingnya da ya ki hak ki berankam jong upat ba ke Supreme Court jong ke USA kadon kabor ban yada ya ka hak bat ikajing lailot jong unong sangsnong jong kari US bat kalaro ban penduk pendam ban wengno ya baro ki ain bat ki jingle jong ke sarkar ki ba penduk bat ki ba penkhen ya ka hok bat ki jingle lo jong opai ba ke Supreme Court kala ban yada ya ki hok bat ki jingle lo jong unong sangsnong jong kari Amerika da ka ba ka penni ya kini ki hukum ki babonjai kita ki hukum ki de ka habeas corpus mandamus qua warranto prohibitions and certiorari ya ka jingmut jong kini ki hukum dan ki writs kum ka habeas corpus mandamus qua warranto prohibition and certiorari ya ka jingmut jong kini ngan sabatai pi hagawai pat ka video namar ba ka jingmut jong ki kamde ka balangkot kalong ka bajrong ka kam ka bahanriu jong ke US Supreme Court kadai bahkan penhek pensan ya ke riti sensyar lene ya ke kot ain lene ya ke constitution jong kari USA ke Supreme Court kala trikam sibon ba bat kala nok seniang sibon na ke benta ke jing hek jingsan jong ke riti sensyar bat ki ain jong ka constitution ke Supreme Court kala penla ya ka constitution jong ke USA bahkan penihap bat bahkan penyedai bat kini ki jingjia ki bakala na kawai kapor sekawai kapor kini kamut ba kat badang kala kini ki jingjia kat badang mi kini ki kamsniu ki ba thamai ke constitution ro ka riti sensyar bat ka ain ro dei ban penthamai ya ka dei ban snai kita ki ain ki ba nang klain so ki ban la ban penduk pendam ya kini ki jing'e bat ya kini ki kamsniu bat ya kini ki jingkala ki babonjat hang ne parthai ke Supreme Court kala batai sya ya ke constitution bat kala revise ya ka na kawai kapor sekawai kapor bat kala penkala ya ka khnang bakan la ban pendapan biang ya ke jingdawa jong kapor ke bamanta kani ke jing batai ya ka riti sensyar na kawai kapor sekawai kapor bat ke jing penkala ya ka kala pelong ya ke constitution bahkan nang he bat bahkan nang san susu kat badang ya kisn kipor ke constitution jong kari Amerika kalong tangkum ke ing ke skeleton ke badon tang khendiat ke met la khot ika kumni namar ba ke kentup tang new tli ki article bat kumba new hajar kentin ke US constitution kalong ke constitution ke balangkot tam nabaro ki constitution jang ki weipat kiri bat ke bajang tam ke constitution kade ke constitution jang kari India ke badan laispa sanpoar articles ha ke basdang bat menta keladon palat ya ke sauspa articles da ke baai ke jinglai loy ban batai ya ke jingmut jang ke constitution na kawai kapor sekawai kapor ke Supreme Court kala yarap ban penhek pensan ya ke constitution katkom ki kanten jang u justice hak u badai u muktiar jang ke Supreme Court ula ong ba kari Amerika kadai kari kebala im bat kebala yaj hapo ke jing sinsyar jang ke constitution hanrai ya ke jinglong jang ke constitution la thawe ka bat tapanya ya ka da kinong bishar lani ki judges ka ba kinong bishar lani ki judges ki om ba ke constitution kadai ban longkumta kala longkumta hakari Amerika lada ki judge ki om ba kani ka ain hapo ke constitution kalong ka babakla kamut kalong ka babakla lada ki om ba kani ka article kani ka section kalong ka badai kata kamut kalong ka badai
ha ka ba pen kot ngila ban ong ba ke Supreme Court kadai ke yeng bisa ke ba hakli do ke ba don kam tam na ke banta keri Amerika ke ba don san photli ki jilla kat kum u final ula ong ba ke Supreme Court kadai kum ka pasok leni ke simen leni ke substan ke ba penia solang bat ke bate ya ki banta ki ba pher jong baro ke wei kemet jong ke sorkar nadu ke sorkar pedang ki sorkar jela kinong thau an kinong bisar ya ka an bat kinong penya ya ka an kala pensisaro ya lade ba kalala ban penyarengkat ya ka bor jong kinong thau an bat kinong penya ya ka an kala trei kamro ban yada ya ka constitution bat ya ki hok badan kam jong upat ba bat kala pelong ro ya ke constitution bakan penhe pensan ya lade katkum ke jingkela katkum ke jingjon kam jong kapor ke pementa wat la dadon ki bawoknya bat ki bapercha ya kirai jong ke Supreme Court teng bat don ro ki ba kedokti ya ke jengbom le siliang kemat jongka ulaski ula kenthok ba ke Supreme Court ke ba hakli do kadai ka wei ne ki court ki ba job tam kadai ka wei ne ki yeng bisar ke ba job tam ke ba omla ban tambor ya ka da ki wei pat ki yeng bisar lane de ki wei pat ki seng ulaski ul ongro ba ke Supreme Court kala singsar bha kala peniat bha ya ke jingim jong ke United States bat kumta ngimdei ban niau benya ka ngimdei ban khenpo ya ka hanrei ngidei ban buram ya ka namar ba kadai kanong yada ya baro ki hok jongi bat ikijing lailo jongi mentang la poi se ka bakut jong kane ka topics bat ngangai scam ba philas ngotho bha philas ngotho sha ya kane ka topics khoblei boni phigi papek ya kane ka video bat ngin sikando pat hakawe ke video